khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo Peoples, North Khasi Hills District, ha ka 8 tarik u bnai Jylliew 2021, ka la ïarap da ki marbam sha ki longïing kiba don ha ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi. Ki marbam ba la sam ki kynthup ïa u khaw, u dai, u phan, bad kiwei kiwei de ki jingdonkam jong ki longïing. U President jong ka FKJGP North Khasi Hills District, u Bah Louis Star Lyngdoh, u la ong ba ka jingleit ai jingïarap ka long ïa kito ki longïing ba duk kiba hap ban set slung ïa lade ha la ki jong ki ïing. Ka seng kan bteng ruh ban pynpoi ïa ki lad jingïarap sha ki paidbah kiba donkam shisha ïa ka jingïarap ha kum kane ka por jong ka jingeh. Ka liang jong ngi ngi dap da ka jingsuk khia kaba jur kum ki nongïalam. Te ngi wanrah ïa kine ki jingai jong ngi barit, ki thaw, ki dai, nangta u phan, ban pynpoi sha u President jong ka Western Zone ban ïasam ïa ki longïing kiba mad ïa ka jingjynjar haba ïadei bad kane ka khlam jingpang COVID-19. Te dei namar kata nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ngi shane ba ki dei ban ai ïa kito ki briew kiba la i donkam ïa ka jingïarap jong ngi na ka liang jong ka seng. Te nga kyrmen skhem ba U Blei u dang ai noh ïa ka met kaba koit kaba khiah ïa kito kiba shem jynjar, kiba shem lanot, kiba ngat ïa kane ka khñiang jingpang. Ki briew ki jong ngi kiba don hapoh jong kane ka Western Zone kiba da mad shisha ïa ka jingeh jingjynjar na ka bynta ka jingwan shep jong kane ka khlam COVID-19, kaba la synshar ïa kane ka Western Zone jong ngi. Hynrei na ka liang jong nga nga kyntu ïa ki ba kin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad ba kin nang ïoh ruh ïa ka mynsiem ïa ka ban nang ai, ban nang kner ïa ka kti kamon ka kti kadiang jong ki sha kiwei pat kiba mad shisha ïa kata ka jingeh jingjynjar. Te ngi ruh na ka liang jong ngi ha kane ka por ngin pyrshang mynta ban leit ïit ïa kawei pa kawei ka shnong, ban leit peit da la ki jong ki khmat na ka bynta ban wad ïa kita ki briew kiba donkam shisha ban ai ki jingïarap. Namar ba ngin ym lah ban ai salonsar, hynrei ngi kum ka liang jong ka seng, ngin ym dei kiba ïoh ïa kita ki tulop lane ba ïoh kino kino ki jingïarap, hynrei ngi ai da ka mon khuid.